Gym number Lai Spa Lai Putra. Lai Spa Lai Putra. Wan baroko en men ko para. Wan yaro jingi se bajing ha. Ga jingi klem jing sa klem jing ku. Jomu trayu bong juku. Anyai rwayai kenu jauh trai. Ragam babarunan leklem wai. Kasudaya Maria umudur. Siu sega berteriaki klur. Wan baroko en men ko para. Wan yaro jing isne bajing pa. Ka jing I klem jing stang klem jing ku. Jamu trayu bong juku. Haga katanguk pa badukon badaman sem bakoj. Amen. Kajing happy bergajing sog nau beleuk pa bad nau tra Jesu Christ kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bat piru. Kohan men ko para ha Jesu Christ sajisin tongin IT lade ha u Jesu kam tame ha gane kasngi ke ba thamai ke baul a yangi ha gane kasngi u Jesu khod yangi bangin phai shalade shau baleng ba ke jeng IT ke jeng u mau don rengkat bat ngi mau un sun syar yangi mau un yada bat un yalam yangi dan mata kenau dah kata kejingai kejungi bat kata kejung syania kejungi hakabor kejung blai tongin IT lade u telitelan kam tame kanu kekam kebangile agane kesngi kalong ke job bat kalong ke urlang bat ngila ban penpau kata kejung hok kejungi u lengba ki kam ki babha ki bangile agane kesngi bat hakeju ke klimat hakeju ke por kohan men ko para Tomenta ngin pai soble tracken pad ngin penmap nabaro kilat kilet kitam kiduna kipop kisang kijunga kijungpi kenang ba manga mapi iwe paiwe ngin long kita babit dor bantrua ya kane kejing maya da kejing snguret berkejing kloy jingi ban kelak bamot ban I no ikipop kisang kijungi tongin pai u da keba ngia duai lang ngapla au blay badan bor baro pada happy kohan men ko para bang lele pop sibun da gijing perkat da giktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrawe junga namar kata ngakerpa di kamaria bekut kabaisa kate soti ya kengel bakirukut Badia pi kohan men ko para banduai nagbanta junga au try blay jungi ublay badan bor baro unis ne yingi badlama bigi pop jungi unyalamingi sha kajung embam jukut Amen. try can rat ko blay stay yani try can rat ko blay stay Try
Tongin ya duai Hagan kesngi giduai kerpang na kebenta ke jingkoi ke jingkia jong I dafi yau piau giduai boblei trakan rad on ai ke jingkoi ke jingkia agal yang kemer berkemensem kam tame bon pen koji na ke jingpang na ke jing sitam na ke jing janjar ke ba I amat ni kendu ha ke jing em ke jing I ha kine kesngi kumjuru giduai na kebenta ke ing kesem jong iba Roland dingdo bari kong distill sidori carboni kam tam ke jing dap sngi kha ke ba sisnem jong I decline carboni I duai boblei trakan rad on rin somari I na I kata ke jing koi ke jing kia ke bapura kam tam boblei trakan rad on don rengkat bat I banang henang san ha ke jing te bro ha ke jing te blei bat kum juru ha ke jing nang ke jing stad jong ke prothei bat ha ke jing em kristan ke jong I Iwan raru ki jing tumo bakar pang ke jungi hau jisu ha kana ka step ai bo jisu nkur kurdo ya baro ki jing tumo jungi ki jing kwa ki jing trang ke jing angnut ka bangidan ha ke jing em bamarwei jungi Topik it ko try ya ki shakri jong me batos ngeu san ei banthe karhai halor jongki ya ki jin ai jong ke jing ei jong me Nang ba da ke ba sitrhem da ke jingkermen ke jingej bad ke jingej kin yai ne barabor ha ke ba sarai bad ban bad ya ki hukum jong me daw trai jing yu Jesu Christ ukun jong me ubi imad basan sha rengkat bad me ha ke jing yalong ka we jong man sem bakut ublei junam la junam amen Kaching puli na kitab Exodus kal nong khat kendai kat khat iwe hadu ar kendai hadu khat we kan riu hadu ar pau. Ha ubnai thamai ubalai hadin bagi pai Israel kilami na Egypt ha katahi kasngi kilapoi hari kenja Sinai. Bat enda kilami na repidem bat kilapoi hari kenja Sinai kila syong dara hari kenja bat hangta ki Israel kila syong dara hamar persya ulum. Ti utrai ula ong hau Moses. Hakmi ngan wan syapi hau ula o ubarben. Khnang baki pajba kindu bios ngau habang ngaya keren bat pi. Bat ba kindu ngai ru ya pi barbor. Moses pat ula yathu hau trai kiktin jong pajba. Ti utrai ula ong hau Moses. Hilet syaki pajba patupan kentang ya kimenta kasngi bat lasyai. Pa bakin sat ya laki jain pong. Bat kidai ban long kibalakre ha kasngi kabalai. Namar ha kasngi kabalai utrai unsa wan hier halor ulum Sinai haba yo I kipajba baro. Ha ka step jong kasngi balai ladon uperthat bat galele bat ulo ubarben halor uta ulum bat ka chingsawa ka bajam jong katuroy. Hadu pa kipajba kiba ha ka jaka dara kilakiu. Ti Moses ulayala mi kipajba na ka jaka dara bania kendu ya ublay. Bad kila yang hajaka jong ulum. Badia ulum Sinai la sob dakat tedem. Namarba utrai ulawan hiar halor jong u hakading. Bad katedem kalakiu sejrong. Kum katedem jong kapajwading. Bad ulum baro uway ulakiu kinyu jur. Ti katba kajing sawa jong katuroy kat nang jam. Moses ulakren bad ublay ula jubab ya u ha upertat. Ti utrai lawan hiar halor ulum Sinai, hakliar jong ulum, bat utrai lakot yang Moses, syakliar uta ulum, aktin jong utrai. Isungu yaulay. Nomor ruspa sapulai. Ruspa sapulai. Cinta baru
Alleluia. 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 Wat ben eshu yakidono jongpi. En retu shashkor yakasuru jong utrai. Alleluia. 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 Utrai dan rengkat bat pi. Rekabat piru. Ka jing pule naga gospel bakhoj kat kum o Matthews. Kaburam Amerai. Hakata kapor kisenran kilawan bat kilakali yau Jesu. Balai mekren haki daki farsi. Upad ula jubab haki. Haba hapi laai bantip ya kijing maya jong kahima beneng. Henry omsem laai haki. Naba hauta wadan endang aishu bat endup dan pahu. Henry nauta ubom dan ye en simno wat yakaba udan. Na kanekadau nga sakren haki da ki farsi. Naba kipej Henry kim yoi kios ngau Henry kim saskor lemnes ngutu. Kumta ka jing yatulupa u isaya kala urlong tek haki. Pin sngap sa sngap Henry klem ngutu. Pin pej sa pej Henry klem yoi. Lapan melen ya kadanod uneu paj ba ula penkelud hakiskor jongki. Yoi bakin yoi daki khmat jongki bat kin yosngau daki skor jongki bat kim sempang dagi danod jongki bat kin sapai shanga bat ngan penko yaki. Henry suk ki khmat jongpi naba ki yoi bat kiskor jongpi namar ki yosngau. Shisha ngong hapi bon ginong yatulupa bat bon ki breu bahak kilang nut ban yoi ya kata keba pi yoi Henry kim sem yoi bat ban yosngau ya kata keba pi yosngau Henry kim sem yosngau. Ka gospel try Kajing yarot yameng Chris. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ haswa kane ka gospel ka bang yosnya menta kasngi kata na ka gospel jong Lukas kalanong ka ba khatlai de khot khandai u Jesu habakut jong kana ka gospel wong komne uta ubadan kiskor ban sngap to un shaskor uta badan kiskor ban sngap to un shaskor. But ha kane ka gospel kane ka badang teng na ka gospel ka ba khatlai na ka gospel jong Yohanes u Matthew mata ka skipat chipo hadu khatnyo kisenran jong u ki wan so Jesu bat kilakali u kane ka jingkali balai mekren haki daki farsi u Jesu u jubab iki uang haki ngakren haki namar ba ki kim kloi ban sngap ya kaktin ka jong blai hoj ki sngap ya ka jingkren ka jong Jesu hoj ki pule ya ka jingtho bakhut Henry kim long ki bakloi ban sngap ya ka sur kren jong blai kim long kita ki breu ki bapli ya ka danod ka jongki ban priang ya ka jingtho bakhut khamtame ya ka ta ka jingsisha ka ba ka jingtho ka kren But kamtame ya kata ka jingsisha ka ba Jesu kren. Dei mata ka daw u Jesu ukren haki da ki farisi. But dei mata ka daw Jesu ong ba kito ki badan kiskor to kin saskor ba to kin sngap ya ka ka ba u Jesu kren but ya ka ba ka jingtho ba khoj ka kren. Namar u Jesu kren ya ka jingsisha but ka jingtho ba khoj ro
ka kren ya ka jing shisha kohan men ko para mangi yole se ngi long kum kene ki farisi ki sadusi ki start an ngi yos ngeu ya ka sur kren ka jong blei ha ka jing em ka jing ha ka jing pi man ka klemat bat man kasngi u blei u kren yangi ngi yos ngeu ya ka sur kren jing u ha kir kom ba per Henry yole se ngi long kum kine ki farisi ki sadusi ngim long kita ki bakloi ban priang ya ka jing shisha ka ba ka gospel ka kren bat ngim long kita ki bakloi ban nge ya ka ka ba ka gospel ka kren yole se ngi long kita ki beriu ki ba danut ki ba khang ya la ka danut ban priang ya ka jing shisha ka jing shisha ka ba ublei ula kren hanga happy ni haban keli la de hakane ka step ko hanmen ko para ladang ilong yole se kum kine ki farisi ki ba pen danut ki ba khang ya la ka danut ban priang ya ka jing shisha ban priang ya ka jing ka jong ublei ban priang ya ka ta ka jing suk ka jong ublei ban priang ya ka jing hikai ka jong ublei ban yaj ya kalenti ka ba jisu la hikai nga ban yaj ne ya pi ban yaj ngi dei ban penjam no ya kata kadanot ka jungi ngi dei ban kloi ban pli ya kadanot ka jungi ban priang ya kane ka jing shisha ka ba ublei ukran lada mangama pi ngim priang ya ka jing shisha ka ba u jisu ukran lane ka jing thoba khot ka kran hanga pi dalele ngin nom yo priang ya kita ka jing ka jing kurku ki jong ublei habangi pej ha ka jing jongi ki breu hagane ka juk ka bamanta lada ngilong ki kristan lada ngimlong ki kristan nengi don hakano kano ka kerdan jong ka jing ka junga ka jungpi yole se ngilong kita ki banang ki bastap yole se ngilong ki breu ki badap ki babiang ha ka jing ka jungi lada ngim yo sneu ya ka surkren ka jong blai lada ngingim long kita ki bekloi ban pediang ya ki ktin ki ba ublei la kran hangi leng ba ga jing tho ba khoj ne ha kano kor kom ka ba wan pa ban kran yangi ngi habas ngotho dalele ngingim la ban yo ya kita ki jing ga jing kur ki jong blei ha ka jing jong ba manta bat kom jiro ha ka jing lawai ha ka wei gasngi ha kasngi jong ga jing bishar klempep ngin sa yo mat ya ka jing penrem lada ngilong ki breu ki ba danut lada ngilong kita ki breu ki bam kloi ban priang ya ka jing hikai jong ka gospel lane ya kita ki jing long ne ki value ki ba u jisu ula ai hangi kum ki kon kristan jong o ha gine gisngi ko hanmen ko para ngitep haba kito ki ba di secret haba pipej yau to secret bala tho ang to dangerous for help ulong kajing ma na kabanta kajing ko kajing khia kajing pi kito ki ba di kiat pej how to bilor kiat la tho ang to ka kiat ka peniap ka kiat kawan ra jing ma kajing kajing pi ngi layo I ya kito kajing tho bat kum juro haba pi halanti la tho ang to mo kajing ma kron sakhmat yaj suki Henry habang iyo iya kito ki jing tho Henry ngim patiaw yaki ngim kor yaki lara ngim kor yaki haba la tho ang to yaj suki don ka jing masakmat lara nga yaj daki spa kilometer ngangan sayo mat ya ka to ka accident lane ka jing ma ha ka jing habang i ka jing tho ak to ka kiat kan paniap kan pendenjar yapi lara ngadang le di ya ka to ka kiat kato ka kiat kapan saja ya nga bat kumjuru lada nga ya di ya usikrat balat ho ang to dangerous for health ulong bamana ka banta ka jing ko ka jing kya ngan sayo jing pan saja na ka jing di ya to duma bat kumjuru ha ka jing jongi ha ka lang ka salang ngiti baladang le persya ya ka an jong ka lang ka salang ya ka an jong ka rijni klempem ngangan yo jing pan saja kumjuru ha ka jing kristan jungi ko hanmen ko para ladang ilong kita ki bakloi
ban pediang ya kini ki value ne ke jing hikai ki bau Jisu la hikai yang ngi ngin light na kata ke jing pen saja Henry ladang ngilong kum kini ki farisi ki sadusi lane kita ki ba danot ki bom ngai ya ki kasur kran ke jong blai klempep ngin sayo ya ke jing pen rem om tang ha ke jing im balawe jingi Henry wad ha ke jing im ke jingi ke bamanta wad ha ka yingka sem ka junga ka jungpi wala da kam dai ha ka yingka sem ka junga ka jungpi ro ha ka jung im ba marwe junga klempep ngin nom la ban lai dei nama ta kadau ko han men ko para ha ka nai gasni u Jisu ukren sha yang ayepi bangi dei ban long kita ki bakloi ban pli ala ke jong ke skor ban yosneu ban snap ya ka sur kren jungu kubjuru bangi dei balong kita ki bakloi ban pli ya ki don no jongi ban pediang ya kita ki jing sisa ki ba u Jisu ulakren baleng ha ban pediang ki baleng ha ban yosneu na bas ngap ya ki jing sisa namar ngitip ki ne ki jing sisa ki wan ra jing mentoy ya ka jing em ba marwe junga kila ban wan ra jing mentoy ya ka ying ka sem ka junga bat kumjuru ya ka imlang ka salang ka jungi kohan men ko para den mata kadau ha ka ne gasni tongin pai sha ublei trai kan rat ka jungi ngin IT yala de hau balang ba ka jing IT ka jungi hau balang ba ka bor ka jung blei ngila balong kita ki bakloi ban pli yala ki jong ki skor ban penjem yala ki jong ki danut ban pediang ya ki de ki jing sisa ki ba u Jisu lakren ha ka gospel bat kumjuru ki jing sisa ka ba ka balang kala kren kala ai hanga happy ya ki jing hi kai ka jong ka ha ka ne gasni tong ini dua kerpang na ka banta ka ne ka jing ki jong u Jisu en yoro yo Jisu Christ Nam lai chinam amen. Jar hagdanot ke jungpi nang IT yala de hau Jisu maro ke jungkwa ke jung thrang ke jung angnot bamarwe jungpi jung ka yeng ka sem ke jungpi ai ki hau Jisu u Jisu uyeng ha khmat jungpi ha kana ka step ha kana klemat ukloi ban sngap ukloi ban pediang yepi kumbau khot yang ni bangin kloi kita balong kita ki bru ki bakloi ban pediang ye ka sur kren ke jungul uru uyeng ha khmat jungi ban sngap ya kita ki jing kerpat ke jungi dari mata kadau IT ya ke jing pang ke jing stam IT ya ke jing ke jing kerdo IT ya ke jing angnut IT ya baro ke jing tumo baha ke jing pi kham tam kanu ka kam ka ba phi kwa ban le ne ban pandep ha ka ne ka sngi ba ki sngi ban sawan kin long ki ba ur long lang ba ka jing IT ke jing pi ba ke jing IT ke jing pi ublei un sang krku krdo ya ki taman tangin yang ngin pla yala ka jong ka jing ngei nga pla how blei badan bor baro ba de pi nga ngei how blei ku pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendeu bad how Jisu Christ ukun bamarwe jungu utrai jungi ya balapun naman sem bakoy ya balakana kamaria the sati ubashala vein hapopin Dios Pilatus lasanar pnayu laya balatebiu ulayas kebayap ha kasngi kebalar ulamipat Pana ki bayam. ulakiu sabneng usong sakaman ublay kupa badan bor baro nang cha uan pat man bishar ki beemet ke bayap ngangait how man sim bakoj ha ka balang katholek bakoj ha ka jing salok ki rukoj ha ka jing ma pe ki pop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing embom chukud amen Lai spa prapusan.
Tuduai ko para baga jing kenya jonga ba jong pi kan long ba priang huna kmado bleu pa badan bor baro to try pding jing kinya ni ji jong pi na ta ga ji ro rom ka teng ju ka jing man to ngi ba balang ko jong baro away ko blei me ubatang ka we ga jing kenya ba janai tam elapan pura ya ga jing kenya ba rem baro balabu da ka an to priang ya ka jing kenya na ki sakri ba I jong me ba to kru kho kum chu kum ba me la le ya ke jing trua jong abel ba kum ta ya ka ba mangi shemet ngi trua ha ka broms em jong me kan men toy na ka banta jong ka jing em ya baro da chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi rengka bat phiro to kan te wela ki danut you can tell you ki shall tong try ngai utrai blei jongi ka song hok bat ka te da shisha ka long ba song hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu ya me ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bat bom jukut lang ba utrai jingi u Jesus Christ namar da ka jing kha yu ulapan thamai ya ka jing long breu barem da ka ka jing sha su tom jung ulapan dam no ya ki pop jungi da ka jing me pa jung na ki bayap ulapli ya kalanti sha ka jing em bom jukut bad da ka ba ukiu shame ko kpa ulapli wang ya ki kerdop ka bneng bad namar kata rengkat bad ka kanhon jong ki angel bad ki rukhoj ngirwai ka jing rwai ro ya me bad ngi pan bana klem sange Ubaku utrai play kipai eng berde sawada kaburam jome Osana Osana Dorwa you play shatron Osana you play juno and yaro you bawa agakatan utrai eng berde sawada kaburam jome Osana, Osana, Torwa you play shatron. Osana you play juno. da shisha melong bukhoj ka trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngikar pat ya me to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trua jungi da ka ba pha yo man sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kelalong yangi ka met bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladino ya u badala ka mons ngobha ula pediang ya ke jing sha shutom ula shim yokpu bad ka baingu ya me ula kedia ya u badul ai hala kisendran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga iya ka ba naiti na ka banta jong pi hakaju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai batbom jukut ya ka ba en panmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jing ma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka jing maya jong ka jing nge
Katasin bangi pamyureu bangi dinakane kakure Imenda kajiyat jomi kotroy Tanadung lenwan Namar kata ngi gibapan menta ya gajing ya bar gajing mi pa jungu ngi terwaha me ko trayuk po jong gajing em bad ya ko khuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yang ngi gibabet ban yang khma jung me bad ban sakri ya me da gabas ngeret ngi karpat ya me bangi gibayo benta hakamet bad kasna mukres ngin long kiba lapaniateli ka we daw man sem bakhoj Tokan mau ko try ka balang jong me ka bala priang ha setelah ke pertai bato panjanaya ka ha gajeng it rangkat bado Francis ukpa bako jungi wulbad marwen u bishop jungi ki kanhun ki bishop bad baro ki lingda Tokan mau lem ru ya ki henmen ki para shinrang bad kantei ki balayathia da ka bakarmen ha gajeng me pat bad ya baro ki balaklat no ha gajeng isnei jong me To padiang yaki sha gajing shai ka khamat jong me. To isnai yang ibara ngi karpa dia me barangkat bad kamarya the sati bakut ka kmi jong blai ujesa bakut ukorem jongka ki apostol bakut bad bara kerukut ki belapens ngo bahaya me pateng lapateng ngin long ki babet banyo bantalem ha gajing imbam jekut bad begini ro bad pendan burom ye me daw kun jong me uji sukris Dau lambadu badau kan long ame blai pa badan bor ha gajing long ka we jong men sem bakut baraka baram gajing ro chunam la chunam Kumbul hakum yang i da nong penem bat kumbul hikai ngi daktin blai ngi nod banong ko pa chungi wa habneng kalong ka bakoi kerteng chungme kanwan ka hima chungme kalong ka mon chungme ha ka tundeu kumba habneng toa yang i mata ka chungbang chungi ka bahala ka sni batama bingi kerengkang chungi kumbang rungi ma bi ka beles ne wingi padwan yalam yang i sha ka jing pensoi Henry to penlai yang na kabas new. To penlai yang ngi karpat ko try na gajing snew baro. Ha gajing sabon jong me. To a jing suk jing sanya kisngi jungi. Knang ba da gajing rap gajing isnei jong me. Ngin laj barabor na kapop. Bat ngin yo jing ada na gajing jenjar baro. Kat ba ngi dengap kmelenti ya gajing kermen bakoj. Bat gajing wan pat jong nong penim jungi uji sukris. Namar kajong me kalong kahima, kajong me kabor berkaburam, jenam la jenam. Kotorai Jesu Christ me belong haki apostol jong me, kajing suk ngai api, kajing suk junga ngai api. Wat pe yaki pop jongi, Henry yaki jengai jong kabalang jong me, bad ha kajing sabun jong me. To ai haka yaki jing suk bad kajing atali kawai, kat kum kamon jong me. Mame ubi madbasan syar jenam la jenam. Amen. Kajing suku turai kedan barabor rengkat bat pi Tung ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi Kokun lang bradu blay make it keep up birthday to Yagi
hak mi kulong brod jong blay hak mi bukit no ki pop jong ka perthei suk ki to ya ki balakhot sha ka jing khawai chung khon lang brod ko kan ra ngam song ha man rum bo pring ka janga rei chu ong tan ka tin ka man sem janga kan sakhia hi
bat kalimat kebakarpang ngai ngu ya me ngai aro ya me ngis ngu bapanan boram bat mane ya me na kebaca ke jungwan rong ke jume ha ke denot ke jungi melawan long do do bat kesnam ke jungi ko Yesus ye dan mata kedam ngai ti la de ya me tele telan ya wan raya baro ke jungwa ke jungrang ke jungang not ke jung don ke jung em ke jungi baro ngai ti ke jung klan ke jungi ngai ti ke jung duna ke jungi ke jung kon ke jungi ha me ko pan klan boring ko Yesus ko ngai boring ko Yesus ko nang sunshine ko Yesus ko nang yang tenanti bari lam yang ko Yesus na pagin la sa pan kam jan sa me pagin la sa pan ye me pan pelong ya me tau kan ra jungi ulai jungi trai unang suspa jungi Yesus ngai ti la de ha me jurung inang ai duai ko tra Yesus be je na ke banta ke jengkoi ke jengkia jong ke davi yao ai ke ta ke jengkoi ke jengkia ke bai dan kam akalan ke mer bat kaman sem kum juru kerpang ke ko Yesus agane ke sni i duai na ke banta ina klan karbani bai ra ke yang ke sni kha jungi ke basis nem ya ro ya me ke sno ya me ko Yesus be nyai ku le ya me na ke banta ke jengim ke melayu nang yai kerku ko Yesus ye juru nang yai kerku nang yai darungkat bat kami kepa bagi nang la susu ban yalami ko Yesus nang yai duai nang banta ki bapang kita setelah ke pertai di badan hospital di badan syasumar juru gitu ki balado jingkerman nang jing sumar nang hospital balawan pai sayi bat juru na bantabaro gitu ki bomiola dan pa sumar yaladi Yesus kena kinti gitu me le kampala na banta chiki pakin yo madi kata ke jingkoi ke jingkia Yesus sachi sin ngai di la de hame Yesus long yang ki kon ke jume long yang ki kon ke jume nang mangilaban ya ye je me mangilaban ya shakri me ha man kasngi jong ke jing em ke jume Yesus shimti yang long yang ki jong me tong ini aduai tos ngau senai bandon lem bat ki pa chung mi ngi karpat kotrai batoya lam ya gitu ki ba mel pendap da gi chung maya bakan jabneng bat kin jam na ka jung imbarem sha ka bathamai dau kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi Belai badan bor-boro unkar kui pi pa badakon badaman sembokoi amen toli suk ya ro bat syukriya trai dagajeng emba bha jong pi ni sango yau play lai spa arpu a Anyai boja mitra Kuya lam yaga Ayos nyosumi chumi Biya kojaga Warna dagi di pingkya Iya hebersha Anyai boja mitra Kuya lam yaga Sim bakut, amen. And you try Jesus Christ, Amen.